Haga pertai jong ke football don ki kerteng ki balat thok kumba thok dau kulam ksiar. Kita kilong kum Lionel Messi, u Cristiano Ronaldo, Maradona, Pele, bat kiwei, hanrai hakane ka juk thamai ka ba menta, ka don kawai ka kerteng, ka ba pelong ye ki ba bun ba ki briu ban ya keren, ba kata kadai ka kerteng jong ulamin yamal, u kena u badang rit kerta. U kena u badang sedang ya ka jingya lenti jong u ha ka jingya le kai football. U kena u babon ki briu ki perkhat ba udang don kam ya ka por ban pen i ya la de hakmat ka perthei. Hanrei u lale ya ka ka ba ki babon ki player kimla ban le. Ulayeng ha ka lempung ka ba kraw tam ha ka perthei. Bad ulayarap ru ya ka ri jong u ban ra ya ka trophy ka babon ki player ikut tang haka jing pot snew banyo yeka bat kata kadai ka FIFA World Cup trophy. Hanrei kalentia jong ulamin yamal kam sedang naga stadium, kam sedang naga jing i jong ki pajba, kam sedang naga burom, ka sedang naga wei ka longjing ka baduk, bat naga wei ka jing pot snew ka ba kraw ha. Kane kadai ka khana jong wei kena ubalara ya ka World Cup hakane ka snem haroka Fonda Mataru Haspen udon we kena ubaju mare haki surok bat ka bol haki kejat jongu amdan kamera amdan pajba amdei haki stadium ki bahe tang ka jing kemen banyo banyele kai bat ka football uneu kena udei ulamin yamal lai kaya u haka khalai tarik ubnai Julai 2009 ulong u kena jong kalong jing kabadon ya ka jing ya per ukpa na kawai ka judge benriu ka kemi na kawai ka judge benriu ka jing im jong u kamlong ka badap da ka spa ka peu hanrei udan ya kawai ka spa ka ba kraw tam bad kata kalong ka jing angnut banlong u player football man kasngi uju perkhat tang syapang kawai ka benta ba kata kalong sisin kasngi ngan sayele kai haki kerdan ki ba kraw ha ka football hanrei ha ka to ka por amdan batip bau neu khenarit un sapan sawa ya ka kerteng jong ka ri jong ha baro ka perthei ha ka por bau dang don tang nyau snem ka karta ka sap jong u ka la pau ki coach ki layo i ya ka ba per ha u am tang ka jing state am tang ka dribble hanrei kawai ka benta ka ba kham kraw ka dei ba ulong khna u ba slur ha ka football bun ki player ki bala banyele kai pha ha ba ki job hanrei ki player ki ba kerpang ki pen i yelade ha ba ka jing kawan ulamin yamal shepting ban shim ya ka bol shepting ban yang persya ya ki player ki bala kham he ka jinget halade ka long ka bor jong kum tau larung salam masia ka akademi jong ka Barcelona ka bala penmi ya bun ki legend ha ka football hang neu la but ya ki dinjat jong Messi Zawi Iniesta hanrei ulamin yamal kwa tang ban but ya ki dinjat jong ki hanrei ukwa bantau yala ka jong ka kana haka snem arjar arpulai kiriu it football kilayo sengau ya kawai ka kerteng bar kata kalong lamin yamal hakarta ka badang tang khatsan snem ularung sya ka tim banengkong jong ka Barcelona haka to ka por kibriu ki ong udang rit palat la banyeng persya ya ki player ki bala kham he hanrei ka jubab kamwan da ka ketien kawan hamadan ka bol haki kejat jeng ka jing start jeng bat ka jing slur jeng ula pen i bakarta kamla ban khanglat ya ka jingla jeng ha ka euro arjar arpusau kalalong ka por ba ka kerteng lamin yamal kala poi syabarok ki benta jong ka perthei udang dei tong kena samla hanrei ulayele persya ya ki player ki bala don bun snem ha ka jing experience ha ka football
ula pen I ya ke jing start ka ba palat ya kerta jong ula pen I bau klem wan tang ban long u khenna u bakwa tang ban shu pau malu mala han rei ula wan ban long u player u bala ban pen kelai ya ke jing ile kai bat haba ka Spain kala poi sha ka thong ka ba krautam bun ki briu ki sngew thu ba pleng uneu khenna ulawan ban long wei na ki legend jong kalawe kumta ha ka World Cup kala long ka wei pat ka khana namar ka World Cup kam ai buram tang namar ka kerteng kam pei tang Yakarta ka pei tang ya ka ei ka ba phi phila ban le ha ka madan ha ka ne ka jingya khun ka ba kraw ulawin yamal yale kai tang na ka benta jong u yale kai na ka benta ka buram jong ka ying ka sem jong na ka benta ki parlok jong kham tam na ka benta ka buram jong ka ri jong bat kum juru na ka benta ki nong kershan ki bala sedang ban ie je man ka jing yale kai upen I ya ka wei ka khubor waju perkhat ba phi phidang ret palat ban pen urlong ya ka jing pho sniu jong phi ban nang ta ka sngi ka ba kraw ka lawan kata ka dei ka final ka madan ka dap da ki pajba ka jing khmilanti jong ka perthai ka long ka ba kraw ya bat ya Messi bat hapedeng jong kata yeng nguneu khenna samla ukhenna ubaju ile kai haki surak rit uladon haka jaka ka babun ki player ki syukut tang haki jing pho sniu haki kti jong ka don ka trophy ka bakraw tam jong ka football bat kata ka dei ka World Cup trophy hanrai kata ka trophy kam dei tang ka trophy ka dei ka dak jong ka jing yele ka dei ka dak jong ka jingej ka dei ka jing pen kan mau baka jing im kala ban sedang nai barit harai ka jing pho sniu kala ban long ka ba kraw ka khana jong Lamin Yamal kam dei tang ka khana jong ka football ka dei ka khana jong baro ki ba perkhat baki jing jong ki khanglat ye ki ka pen kan mau yingi bau champion sedang ha ka sngi bau job champion nu sedang ha ka sngi bau rai ban sange ban be ya ka thong nai ki surak ki barit jong karaka fonda syaka madan ka ba krautam ha ka perthai ulamin Yamal ula pen I ya ka wei ka jing shisha bar kata kalong bakarta kam penlong ya phi champion hanrai ka jinget ka jing trai sitom bat ka jing pho sniu ka penlong ya phi kane ka dei ka khana jong Lamin Yamal ukhenna bakalalong uwei ubalayo banra ya ka World Cup trophy parlok lada pisngau tunat bat kwa ban tip shushu syapang ka jingyai lenti jong Lamin Yamal sngom ha ban comment bat subscribe ya kane ka channel